Agajala. Menteri Rangba du kari ulas ngau bah shikat day banyo ba kamang tingka nagabenta karoy kapar jong kajala kalakiw arsha haki sansnem baladam. Aga jinglet yakendu kaba jong ukon rat sangma bat ke menteri katnat pela tingka ka sitaraman ula kampai khmat ban pentip yaka shapang ki projek repair ki bayo jing kershan na kasokar India. Ula kedau yaki projek ki belayo jing kershan na shabar bat ru yaki weide ki kampen roy ha kajala. To see the different kind of works that are happening in the state, and especially very pleased to see that the overall developmental budget for the state in the last few years has gone up by more than double in the last 5 years, almost touching triple of what it used to be 5-6 years back, and also different kind of other development works that are going on. And I requested the Honorable Finance Minister to support us further in the externally aided projects, as the Government of India has put a cap on different states, on the limit to which states can take externally aided projects, and hence we have requested her to increase the ceiling and give additional projects to states who are performing, states like Meghalaya, which have already taken a large number of projects, but since our performance has been good. UCM ke KHDC uba penyak sing siem nega sngi ula pelat ya ke film lingkot sepangka jing pensapriang jing tip halo ke mai mariang ke bala ai kerteng kiwa kitwei ke jing em ha ko office tray kam ke jong u ya ke nega film lingkot lashna da iba Nicholas J Karkamni bat iba Melvin N Warba habakren ha ke nega sngi UCM ke KHDC ula ong ba usngo kemen ban yoi ba uba Karkamni uba jukot ru iba manik ila penyat syakmat ya ke campaign na ke benta banyada ya ke mariang da ke basna ya ke ni ke film ka badon jingmut halo ke jing don kam banyada ya ki kiwa bat ya ki jing ki badon haka akoi pat kaliang iba karkam ni ila yaro ya ki executive committee jong ke HDC ki bamenta ki bla shim ya ka linkor banyele persha ya ka jing jong ka jinglom ya ki nyut kinyer lani ke waste management ha ki jaka bahap apo ke jing page jong ka kenika rigi jungi la persyang bon kilat keleti kenika slogan ibla ong mai Meghalaya my pride let's say kamdei tangka kentien basu shim kumne kumtai na slogan ong ba kadon jimut shibon Kasoka Meghalaya kan sepelut kumba apulai kelur tingka kenang ban pelong ya ke Meghalaya Games na kebentaan rius ngilenter hatura. Kani ke lempung ngilek kai labuk ban pelong hatura na duk ke khatsan terik hadu apau terik ubnai ke lalengkot ahajar apusau. Ban akasien ke beningkong kendon laijat ke jingilek kai tenrai ki bala shim na ke jat bendriu Khasi jain tiabat garo. Menteri Ketnat Sports ba Syaikhliar Wadri la pentip ba kesoka ke kuak ban pentikna ba onla ban ai ya ka jing ai jing syakri ke babhatam syakinong elek kai. Ula pentikna ru ba barok ke jing elek kai kenlong ki bayak baik ya renti na marladap ban penbit penbiang lut ya barok ke jing don kam. Being looked at. No, like I said, me myself personally have visited 6 to 7 times to make sure that all athletes, their condition are being looked at, and recently we just had a review meeting, so everything is being done, everything is being prepared, so there's no need to worry about the conditions in terms of food, in terms of transportation, in terms of accommodation, and everything. We're doing 22 disciplines, so I don't think it's that much, but we want to give our youth the best. That's why we're spending. Da ka jing ngau scam na ka jing job haki election ki beladap Hakaba keseng BJP kelayo jing job lain ki South League election haki jela unong elam barang ba ke BJP uba na Meghalaya ber national executive member uba AL Hek uloong bada kenie ke juk ke rukom penkre onle na ke benta ke election ahajar apusau da ke boong ba ke election syaka yeng dorba tauan haki jela ke yaper na ke election syaka yeng dorba Lok Sabha unong elam barang ba jong ke BJP uloong bana ke benta ke election jong ki soka pedeng ki brieu kinjit bet yaki national party na marba ki brieu ki yoi baki national party ki kamla ban ajeng syakri ka bakhambha uloong ba syamlapan ya ke tiket banyakun ya ke election na keseng BJP na Shillong parliamentary seat uba hek uloong ba barok karai ke syong hakinong elam jong keseng kemie. People will go for a national party. There is no doubt at all.
4 states, 3 states the BJP won. So the same wave will be carried on for the 2024 MP elections. There's no doubt at all. BJP is doing very well in the whole country. They will do well in Meghalaya also. I'll tell you, in politics, if we talk about the assembly election, it's a different election. If we talk for the national election, people will go for the national party. There is no doubt at all. National party, they can give a better development for the state of Meghalaya and also for the country. Ka District Mission Coordinator jong ke SSA West Janty Hills kala pelong ke workshop na ke bentai ke principal bat ke head teacher na ke Inclusive Education Resource Center la ne IERS mi mintu. Ka jing temu jong ke ne ke workshop ke long ban pen priang jing tip shapang ka jing kongsan jong ke puli puti ha ke district. Ke balabata da ka an RTE Act arhaja khandai. Ke ne ke workshop ke bu thong ban ai jing hikai bat ai jing tip sha ki nong wan shim benta shapang ke kamram jong ke principal bat ke head teacher ha ka jing penyat ya ke school jong ki kam tam gi khna school ki badon jing duna ha ke court met kane ka workshop ka kanthop ru ya ka jing pen shai halor ka hok jong ki khna school kat kum ka an Rights of Persons with Disabilities Act ahaja khan rio UMLA ka mau kerwat iba renikton el tongkhar ne ka sngiu le jurep ya ka surok na photjaot sha nongam ka ba jingai kumba khandai kilometer lashna hapo ka PMGSY scheme habakren shekila pathai khubor hakane ka jingle jurep iba tongkhar la pentep bahadien ka jingyo jingtep bagi contractor kila eno iga kam banshna ya kane ka surok ula shim khia halo kane ka mat da ka balek ya kendu yo menteri katnat PWD bat kerpat yo u ban khot tender biang na ka benta ka jingshna ya kane ka surok ula ong ru ba utrang ban yo i ba onla ban pendap ya ka jingshna ya kane ka surok khnang ba barok in reutli ki snong jong ka than nong nam onla ban penyeso bat ki surok khnang ba kan yo ka jingyo ka jingkot ki breu ki basong basa ha kane ki than kan kieu but ngalayo banyakren na hikini gisni ya u minister bari pek ya ka tenat piludi road bat ka bangala karpat jur ya i ha ka ban kling department kin simkhia ban khot biang kene ka tendar bat nga dokumen ha ka bai minister ila kular hanga ban ong kloi kadbala mariyo ya ka city ya ka kot jingtho ya kene ka ya ka kot ya ki trai jaka ya ka baki menjur ban sya ban tre biang resurok ya ka program jong ka Viksit Bharat Sankalp Yatra la pelong ne ka sngi hayo nongston jong ka snong new nongston bun ngot ki nong trai sorkar kle shimbenta ban pentip shapang ki skim beper ki bana ka soka jela bat ka soka pedeng la pelong ya ka enrollment drive na ka benta ki nong yo jing mentoi badang shusha jet thamai ki nong yo jing mentoi na ki ni ki skim ki la pen pau ya ka jing sngongo na ka benta shibun ki jing mentoi ba ki la yo na ki skim beper jong ka soka pedeng kham tam halo ka jing yo jing rap na ka benta ki breu ki beduk ka wala kentiu ya ka rukom im ka jongki kila pen pau ru ka jing sngongo ya ka sokar bat ban kenturu banang ai shu ya kum kini ki jing rap khanang ban kentiu ya ka rukom im jongki ha ki jaka nong kendong ka Ayushman Bharat Digital Mission lani ABDM kala yo jing job ha ka jing pelong ya ka program scan and share bat e-hospital next gen ha ampati civil hospital ne ka sngi ya ka ne ka program la pelong ha ka benta ba ha po do jong ko hospital jong ko OPD block ukongsan ha ka ne ka program udai additional deputy commissioner YW Moment ka ABDM ringkat ba ka thong balabo da ka World Health Organization na ka benta ban ai jing sumar ka bakan thop lot ya baro da ka ba kalawanra ya ka jing ai jing shakri da ki QR code ha ki jaka ai jing sumar balabo limba ka ne ka jing penmi bathamai ki nong pang ki la ban scan ya ki QR code bat ya sam ya ki jing tip badon kam shapang jongki kane ka jing sedang ka thmu ban ai jing tip ya ki nong pang ha ki por ki banwan ka jingya kendu ba asngi jongki nong tiet bat ki nong de bat ki self help group mela la pelong hamadan la thalabo West Janty Hills ba la penkut no ne ka sngi UMLA ka than uba wailat miki shlau la pli perdai ka tei ka mela nen ka sngi ha ka jingdon lang jong u director jong ka DRDA project uba FB Basan ba dei ru u ADC jong ka West Janty Hills district aba ai jingkran ha ka program play UMLA ka than uba wailat miki shla ula banjer lo ka jingdon kam ban penkala na ka jinglong nong tiet sha ka jing shim benta ha ki kam thung kam rap ki kam ri jingri bat ban pentibet yaladi ha ki kam ki badon ha ka than
Kam Hashwa ka District Mission Management Unit kala itu bat ai khusnam ru ya rekod nagi self help groups jong ka that lasken bat lasken block. Dan go kate ka consumer state. Lami kate ko dang emkam cibon go dang trade nabar, go dang import nabar. Yai wani jing emkam. Ladang yai bam yai di yaki so lami wat yaki do warok gilian. Dan money kate ka consumer state. Mamto em kita gi resources ki yang iya krum kita gi bru wan nakiri nagi chnong yang ki gi wicngai gi khon gi kiti gi yang ki pemyo emi ka te ka resources lani emi kita ki kam gi jam ki wa i wan em upai gi การลุมปุงอิเล็กไกสเตทการ์เตแชมเปี้ยนชิพอาจจะพูไลกลสดังให้อินดอร์ฮอลล์ JN Stadium เนกสงีกิรันบารอปลัดไลส์ปะสันพงุดกินองอิเล็กไกการ์เตนักเลงกิบินตากจลากบลาวันบันชิมบินตาหากโปรแกรมบะอาสงีบลาปลองดากออลเมฆาลยาการ์เตโด Association ริงกัดบัตกจิงกรชานนาคา Directorate of Sports and Youth Affairs จงกสกาเมฆาลยาอุโค Chairman จงกาเมฆาลยา Industrial Development Corporation Limited อุบะรันซอมสุตงาบรรดา President กาเมฆาลยา State Olympics Association ริงกัดอุบะ John Khasi และลองอุกองซันบัดอุสมบูรณ์กองซันหากเตกสงีกับ Indoor Hall หา JN Stadium Polo Ground ฉลองก็ลองกับบัลเป็นเครียดนักบันตากินองอิเล็กไกการ์เตนักเลงกิบันตากจลากินบันเสียคนบันโยอยากจะจึงจอบบาคลีดูมันตาปัดอินเปย์อยากจะจึงลองจุมันก็สุ่มแดงฮัชลองการจึงเช็ดก็ลองขันเรียวดีกรีเซลเซียสบัดก็จึงเครียดก็ลองซันดีกรีเซลเซียสการจึงสกัมกับเฮาก็ลองรูปสาวนักชิสปะมันสเต็ปบัดรูปคนใดนักชิสปะจันเมียดก็สุ่มแดงกันรังฮัชลองบัดกิจการบุมาจันtidak kita kubor yang lapoi nak sebekut jung nak tup kubor jing mentaka jan miet haduk bani syam filashai kesengi haga jok kepo kudai shiboni pi baro